Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Kat ba ki riu paj ba ki dang yo thial ngai hapdeng gamit. Kendit kensan ka Russia lamba ki airstrike kala bom ya kanong ba kaif. Halor katai ka jing tharbom jung spy ka Russia. Henreungut ki riu paj ba ki laklat hasyan. Kitay ki riu paj ba ki balaklat hasyan ru. Kadai hakapor bagi dang yotiel lengai namar ka Russia ru kala tharbom hakapor shiteng senya. Kat bagi bru ki dang yotiel lengai. Laran ya pai. Nagaleng jung ki sipai ka Russia ki dap da ka dur khmat ba phu samrki. Namar ki la yo ban pendep ya ka ei ka bakila thmu. Henrei. Laran ya pai. Syaki nong Ukraine pat dap satang ka jingyam kthang. Pe ia kari lajong ru, lajot, haki bom jong ka Russia, pe ki breuru, ki ba mensau kitu, ki ba yap ru kaju, sa satangga jingyam ketang, ia ki ba pli, ki riu pajba.